This is your stage, your spotlight. Hello, Meghalaya. Your story starts here. Katma hapring ke Iran bat Israel kala poi ha kasni ka henyo ha ka khat khandai tare gujili ar hajar alpusan ha ka babaro shitayo kala dan ka jingya ther namding ka ba markel yang hapring kini kiri laong baka Israel ka kherbet ya ka jaka balatip kum ka khondap ka basuba bure ya ki ter nuklear kari Iran kat ba kari Iran pat kala ther namding ya ka hospital ba hedu ha ki bentasha the kari Israel ka balatip kum ka Soroka Medical Center. Kisairan kila sawa hakaleng kari Israel bat kumju ha Iran kum kajing maham lupa na kabenta kajing la banhap ki namding. Kajing ther namding ballistic ka Iran ya kate ka hospital ka penklut ya menteri rang badu kari Israel u Benjamin Netanyahu hakabaw laong ban penher kaput na kabenta ki balayab bat ki bala mensau. Ka Israel ka kada usya kajing penyar jongka ban ther namding lingba ki jet yapom na sun ha kabenta ka teran hadin kajing ther namding ya ki ketem shipai bat jakabu nuklear ka Iran kat ba u Donald Trump president ka United States ula pha ka kubor bagi nong shnong ki dei ban pet na ka nong ba ha ka juga por ke Indian Embassy ha Iran ka batha ya baro kinong India ki ba penon kami ya ki kali ban kinria na teran syaki wai pat ki jaka Habatin pej bahagi ki shop ka shop plus F Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka shop plus F haka jingsom yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bada ka bathau bha kam khta ka dur jingki marbam ka jingma lani ka rukom shed yaki balehi banai kita kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka kia ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya